Kaseng Ribhoi District Sports Association Sasisian kalayo ban peniale kai biang ye ka lempung ye le kai football balatip kum ka Ribhoi General League hamadan ye le kai jong ka Umsning Sports and Cultural Club kabadon ha ka shnong Umsning Patarim Ribhoi District ha ka balayo ban sedang menta ka sngi ka arpo hunriu tarik nai lur arjar arpo lai ha ka sngi sedang ye ka te ka lempung ka jingya khon ka long ha pedeng ka maukhan persya ye ka umkei ha ka ba ka jingya khon ha pedeng ki te ki arteli ki kenhon kala long ka baya khai bha ba ha ka kelas step kilayo ban tham marshi gol bat ha ka kelamit baru arteli ki kenhon kilayo biang ban penki ya ka jar ka baar ha ka te ka sngi pli ya ka te ka lempung ye le kai football lawan bansa kilang da uba ransom sutengah Presiden Maukhar Sports Club ubala Shimru ya ka benta kum kongsan uba Roki Kela Chairman ka Umsning Town Dorbar kum sembut kongsan ha ka jingdon lang Presiden ka RBDSA uba RB Shadam uba RR Kensai Makdo Advisor RBDSA uba H Walang Deputy Commandant 6 Battalion uba K Nong Seat in charge ka Umsning Police Station kidkhot jong ka RBDSA lambat ki pajba nong kershan jong baro arteli ki kenhun kitap kundai po ngarung ala le kai na po waindo ngai le kai na silong la jong te na do ba berngam ka RBDSA ni klemyo le kai su stis persilo teng na long popola de Umsning nga de trashnong man le kai ro ngamyo le kai le balai na marba nga klemya lengba na RBDSA hatu kata hagi tigi porro te tangba ha katu ko por pat ka football jongi tu ko por kampak kiu bahare te long isu ya kut tang po slong ti modan pulong te poi sedesenoru tangata ndrei mlong ko malong ha por menta te de na mata kadau nga kickbox de pik peliang mo te kani ka lese ka komong ibarang ka saimene kani ka riboilik jongi kala kiu menta fi ngala i ki register klub ki paper na ki dok jong Ribhoi district jengi ki lawan ban register ban itu noyel de batka RBDSA te kendiak idon i chief guest jengi ni iba ramson sutka iba ngi sekot i iba marnga menswa ngasa don be ayi jong i menswa por mangai kelas jengi la long kom family friend kap tu ngala ong be i de kunum te kendiak ngai sukwa ban clarify lane kwa ban ya pensai lang mo bagi hakat situation jangka jinglong jangka pertai mentah fi beling yang ngakran mentah kum ucaman yang sing tanawat ba kasang sing jongi kei kapamdan sang sing jongi taw mo fi mana kani nginang yo ban pelong ya ka weightlifting ya ka arm wrestling ya punca yang ti pondor imot pelong sakabat bentor ang tei tena indoor niyo ke indoor ko biang tei ndei re bobi ong bagaduna hangning idon sakani kamadan football kaba he kaba biang na sedang kaba mdon ji sakte sakum mano teng ni ba saki badan don ki bai kini jaka don bai kini da kita ki wei pat ki jaj baong ba kani ka jaka jongi kata khandiat ka jaka jongi kata corner jaka jongi rei hangni pom sing mdon ji sakte sakum kani jaka ka jaka jong kamadan Umsning Sport and Cultural Club mdon bate bakum yaka pi ring kamadan football kalong tanggum ni kakut tanggum ni te di namat katao nakaleng jongi ka town dorbar bat ka klub ia persyang banwara ya ki obsar ki paper bawan pek banwan check no ya kani ka madan kanang bangin yo no kawai ka madan standard ka babian tip top apa Ribhoi pi kamtam po Ribhoi apa sentar jongi kani kala de lupa ka sentar jong Ribhoi tengah kerpat ya kini ki moh hadu i chief guest jongi i barom somba lada ilek chana ru sewa lada don kano ji kren moh i tengi la sini ikum try snong ndesu na bar snong na marba ladan jakang te po snong sing proper bi jongi marchan bat ngang te lada bidon kano ka discussion lada don mano ba yo commission tur ni kwa kawe ke mana football ba best tam hapom sing subase kun sabak no ya kamanan Umsning jongi kabam dan chu ka tikte tikum mdon chu kan kamkur kata jika kadia kadai jong jai kala kata jika kadia kadai ka badan kias pat ki jai meruing mdon chu kita ke lalat tede nama takadau ditang kani kamadan kabangila ban penhe ban peniar ya kani madan ban itadat ya kani madan pek kumalong menta pi Kidan give ong nga ba hangni po madan jongi duna kinong practice namar
itu dan praktis kadak but kita ni yang tu pi balai namar kalak hampaji teladangi yo ya ka ni kamadan kum ka standard ground ka babyang gi fencing ka babyang darang sedang te kala byang ba pi tengi dan hang tei kete kamadan kemi ke bawang le se hang tei yo hang tei na ka taw nor bar ngi la perkhat ba la kumno mentau sang pen bahaya ka inele sistem ban pen kerja ikitik parking in care bhano ek tei da ka bangin yo or pelong ki under 16 but under 14 Kaumsning Sports and Cultural Club. Bat kumjuro nakaliang jong ka RBDSA. Kani ka tournament ka bangid don mentaw snam. Karkum ka jing tip, karkum ka jing sotho jongi ngidon riu pesau teli ki team ki bay shimenta ha kani ka General League jong ka riboy mo district. Bat kumjuro la sotho ba ka RBDSA ki don kum basispa tam ki team ki ba la affiliate ban ka RBDSA kan ban affiliate sispa tam ki team ban kumjuro ban yo ban shimtan riu pesau teli kam tam ka ni General League kalong kay ka kam ka bakraw kam tam nagamenta ka RBDSA ban yo riu pesau teli kinong shimenta ki team nagisnong iba per nagi club ki ba per kalong kay ka bakraw bat haga ni ka por nakaliang jonga ko balaong maneh ba ngan ayro kakti kamon kakti kadiang kaway kalong namar ba lapan sngo maneh bangaro ngalalong unong song snong jong ka umsning proparbi ngadon ka ying hangtay ngiyasa man ka por ngiyawan ngiyasa hangtay but kung malapan sngo maneh ngidon kam ban kentiu ya kajingile kay sports sa than ribhoy barok kaway but ban kentiu ya ka jingile kai sports kala bande ka football ne kinog discipline kalong bay bangin ya lengba ka RBDSA namar kani association ka bangi imenta kani ka association ka ba la stable kani ka association ka ba la iba bangin kentiu ya ka jingile kai sports ha ka than jongi shani sharif hoy da ka jingi trailang nga kermens kam kumangleo so ne kumjo naga Umsning Sports and Cultural Club. Kini ki don ki assets. Henry ngimla apa de ban penpai kini ki assets ki bangi ngi don. Namar balai ba umdon bayo i jengai. Umdon bayo i jengai. Namar kata ko maleo snawi ka jingkran mene na irang ba RR makdo. Iong ba kani kade ka kam ka babha. Hagano ka jaka, hagano ka bangi ngi tray. Ngi day ban tray na do ka mensim. Ngi day ban tray kat ka jingla ka jongi bat ka bor ka jongi bat ka donru ka jing pen kan mau yang i we ka ba ong kum ni ba ki ba bha ki ba don buram ki ba itnat tongin ya perto ya kita kata ka dai kaktin ka bang kwa ban pen sngau kam tam ya kini ki ba shimenta ha ka ni ka General League jong ka football tournament jong ka ribhoy kini kidai ki benta ki bang idai ban pej syakma ngiyos ngo hagini kisngi bahatan ribhoy mo hatan ribhoy nang tare hakeleng jongan negeri khasi ke jongi kibabun ki samla kilangat akijingdi kiba per kijingdi kiba sniu kiba per bahado ba mangabat i lok jonga hagini kisngi pingi don kata ka jing temu kumno ban yarap yakini ki perlok ki jongi ki belangat hakini ki jing sniu ban ngila sorberu balai begini ki kena jongi kingat hakini ki jing sniu namar ba ki babon ki kena jongi kingat hakini ki jing sniu kalong bangi duna palat yakini ki wei pat de ki activity haki jing le kai sports bat kumjuru haki jing duna yaki kam ki jam